Ki Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Animal Husbandry and Veterinary Officer Jong Kanong Ston Dr. Pisok Lang ula kentui ki patba pakin kiarban ba mi kadok jong kisnyang ki balayap na ka jingpang African swine fever bat ula ongru bala da ba mi kadok snyang bathit na yoru dei banda syat bha namarba omla bantip ba kadok snyang kadai gabawan kit na ai ula ongru ba hadu menta ompat shimlalap ba ka jingpang African swine fever kan kata ni bet ye ki breu henrei wat la kataru ki breu ki deban long ki pikir bhai ladi haduk mentah ke empat don kata ka report ka boong ba kani ke jingpang ka kiu hagi breu telai na kata tengam tips yo henrei haduk mentah itu ban kiu hagi breu haduk mentah empat don ka la ban long kumta henrei ka advise ke jongi kalong ba ka phahi ban kian ban ba me ki sniang ki ba layap na kani jingpang kata bat ya kadok sniang barabor la nemar ngimtip ka poi na ka advice ke jongi kalong ba kidai ban syat i kadok sniang